Ngi aingo yo blay pat hakan kapor step ng sngi bat ngai ko blay pi baro ki parlok baro ki papek iya kan ka channel jong ka sinat hakan kapor shwa ka bangin siyo ya kaban ya chakwat han ka step nginya pusan ya ka ktin ka jong blay ka benta ka ba ngala shim han kapor kum ka nongrem jong ka jinya slok kalong na ka kitab Deuteronomy kalanong ka balay puwe ka dekot ka banrio kaktien ka jong blay ka ong kum ni tung nya snap ya kaktien ka jong blay tolong ki baklan bat ki beslur wat snokio lemne wat shepting iki namar utrai iba blay jong me mauhi ulet rengkat bat me un om ino ya me lemne kentat no ya me kini gilong ki benta bagi nongrem jong ka jeslok harga stan ngire pendam harga jinduai kok fa jungi bahap neng ngi ai ngu ya me ba me ai pat hani ka step ko pernai kasngi ka batmai bat ka jing em ka batmai shwa ka bangin si banyai lingban ka sngi ngi wan ban pa ya khmat ka jome ku trai ban wat ya ka jingalam ka jome ban wat ya ka bor na ka ktin ka jome ka bangila ban yeng hagar ka sngi par ko kersan bor ngin makata bangi puson lang ka ktin ka jome tin ka jome kan long ka bor bangila ban nyat ka sngi bangila ban yele ka bor ka jong paman da ka jing klan bor jong ka ktin ka jome haka kerteng ka jong jis ka sngi pan amen. Hadian bagi kon Israel kilami nari Egypt. Moses uyalam yaki banlet cari kanan. Bat kasimpor haduk sau posnem yaki banpoi cari kanan. Shua ban jam yaka wa Jordan. Moses uai no yaka kam ban yalam yaki Israel hau Joshua. Kadang kalong namar ba ublay ulamaham lepa ya Moses ba umne ban jam sa siliang ka wa Jordan. Kumta uai tino ya kakam nong yalam. Syau Joshua usamla ubadang klan bah. Moses utip namar kata baki Israel kila ban artatien. Kila ban syaptin. Haba om dan syuk mu ban long nong yalam. Kumta uong ya kitu kintien. Tolong kita klan bat kita selur. Wat snokio lemne wat syapting iki. Namar utra uba ubleu jome. Ma uhi ulek rengkat bat me. Un om ino ya me. Lemne kentat ya me. Kini kelong ki kintien jong ka jing pentingan. Ki kintien jong ka jing ai mensim. Bat ki kintien jong ka jing kersan lam. Namar Moses utip baki Israel kidan shibun ki jing kidan ki nongshun bat kidan ki thma ki baap yaki haka jingat lendi ke jongki ke barang sak kumta da kite ki kentien u kentu yaki Israel u kenturu ya Joshua kata bakim dai ban shapting nekiyo andre ban long klan namar u blay u don rengkat lem bat ki ngaso tenat ban perkhat ia ka way ka football club ka bapau nam ka perthai ka team song jong ka way naki football club bapau nam ha England ka ba ka kerteng ka jong ka ka Liverpool FC kani ka team song jong kani ka club ka ong ia kini kintien kerteng ka jong ka kalong. You will never walk alone. Lane pin om ya marway lano ru. Bat ia kani ka team song la jurwai da kinong kersan jong kani ka club. Haman la ki jingile ka jong ka. Bat laong ba kinong ile ka la ni ki player ki yo bor bat yo mensim. Haman ka bor ba ki le ka. Bat haman ba kini ki kinong kersan jong ka. Kirwai ya kaneka team song You Will Never Walk Alone.
Parlok baik. Ublay jong ngiru ulong kumta. Bat uleru kumba ukulari kibrio jong. Habang ikwa ba ublay unom kendriak nok nangi. Ngidon kam nama kata. Ban but iki kendon jong u. Ban habang ngila ban le kumta ngin salak ban pensko bahaya u. Ngin salak ru ban mat. Ban syam. Ia ka jingdon rekat ka jauh belai lambat ni. Haka sitis ke Hebrew kalau ka bakat lai ka dekat ka san ong kum ni. Tu long ki balat na ka ba its bai. Da ka ba sngohun bat kita ki ki ba pidan. Namar uhi ula ong ngan om i no yane dalele. Ublay ukular banom ino yangi dalele. Bakum ta ublay wang bangi di ban long ki balat na ka ba its bai. Lemda ngim long ki balat na ka ba its bai. Nginum yo mat. Ia ka jindar kat ka jauh ublay lanu. La ngimbut ia ka hukum. Lana ia ka jingkran ka tin ka jauh ublay. Ka bamut ngila baklah ka jingat lenti. Bangi kenriak no. Na ka jindar kat ka jauh ublay lambat ni. Kiparlok borok kidon kipor ke bangi mat ke jing ke jing jinjar ke jing le bat dai hang ta bangi sngow kumba ublay ula ino yang kumba ki Israel ru ki sngow kumta man baki don ka sosat ka jing long mra papilan don ru kipor ke bangi sngow tatin ye ka jing dar kat ke jong ublay lambat ni keli tip ublay udan ne embat ni atatin ni sngow kumba ublay umdan bat. Tang ba ublay te ula kular. Ba un om ino engi. Kumta ngim day ban ong ba ula ino engi. Wala kibriu kilak ban i yang apa depi. Kiperlok perjor kilak ban i yang aipi. Ki marjan marpah kilak ban i yang aipi marwai. Handai Jisu unom ino engi talele. Ublay ubala kular bandarkat lembat ni unom ino engi marway dalele. Namar ublay jongi ulong ublay ubom jukela haki kular ki jong. Ya ke ke baule upendap. Ya ke bau ukran. Ya kata ule. Kijing jia bakla kilak ban wan jia. Hangi malakasngi kum kijing pang kijing duk kijing kedu. Mat kiwe kijing ki babon jat. Henry parlok borok kita kinumla ban penyaklat yang ini na play. Kajinggeli kalong nama kata kumno ngin le bangin yo mat. Ia kata kajing ka jauh play. Kumno ngin le bangin yo ia kajing dan rekat ka jauh play lemban. Ni pulih kitab ki probab kalong ka bapra ka dekat ka bakat nyo. Tien ka jauh play ka ong kum ni. Nga ya kita kiba nyala. Bat kita kiba wat biang-biang yang akin siya. Hangin ngila ban sotu. Balangi kwa ban mat ia ka jing ka jauh belay. Ngi kwa ban mat ia ka jing darkat ka jauh belay lamban ni. Belay wong tangi kita kiba nyala. Batang kita kiba wat biang-biang ya belay. Kiba da wat bah. Kiba dawat janai bah. Tang kita oblay. Kinsyam yang larang isuat ya oblay luk liak minum la ban syam yu talene. Larang ngin sipule ke Bible luk liak minum la ban sautu ke gamon ke joblay. Larang ngin siduai tang dep minum la ban sautu ya ka jin ka joblay lamban. Hari lang gila le ya kini ki ngi le janai ngi dawat biang-biang yu. Hang tamin siya. Bau blay ulong rekat lemban ni. Ubre uba ya ublay ni makata. Usno skam hau blay. Kum katrat ka basno hau dingba. Unsay kisok sibun haka jing em jong. Bat anum dan manu balak ban penki yu. Iparlok barok na makata. Saus pas nem. Bagi Israel kidan ha Egypt haka jingjen jar kum kimrau. Henry ublay semla kelet no iki.
Syamla kela ki kular ki jong bat anda ula dei kapor. Anda kapor ke jong kalapoi. Ke baule. Upli kalat ban pelat. Na ka jinglong merau. Ban ujiet yo Moses badai pelat. Ngait nama kata bakal long kumta yang ngiru hari kesini. Kebadan kami ngi kalong. Bangin pan na ublay ya kapor ka jong. Ba ublay un ay ru hangi ya ka jingyay siya. Un ay hangi ka jingyay ne. Hadu ko bakot jong kasi. Langi di banya ya ka nugal lenti. Ito ngin kan mau nama kata. Ba ublay ulong rekat lembangi. Bat kini kikentin ka jong ublay. Kinlong ka kubor yangi had kasi para ko way. Ba ublay wang tulong pi ki baklan. Bat iba silor. Bangim day ban snow kyu, ngim day ban snow septi. Namaru ne ublay ujongi, balo ublay ba baru ublay ba shisha. Mauhi, ulay rengkat bat ngi. Bat unom ino yangi, limne kentat no yangi, telele. Ublay, nakabenta ka buram ko jong. Ang kerku yangi rang ba yupi barot basngap, yakting ka jong. Amen.